Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu. Te ka jinghikai kaba la wanrah sha phi ha kane ka sngi, nga la buh kyrteng, To long phi kiba dap da ka ktien ka jong U Blei. To long phi kiba dap da ka ktien ka jong U Blei, kaba nga la pynshong nongrim na u Ezekiel ka lynnong kaba 47, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 12. Te to ngin ïa ïaid beit beit sha ka ktien ka jong U Blei. Aïu ka Baibl ka ong, bad u la lam pat ïa nga sha ka jingkhang jong ka ïing, te ha khmih, ki um ki la ïa mih noh na ka tem, napoh ka phyllaw jong ka ïing sha mihngi, namar ka khmat ka ïing ka la long shaphang mihngi, bad kita ki um ki la ïa tuid na shapoh na ka liang kaba sha kamon jong ka ïing sha kaba shathie na ka duwan. Khyndiat ngin ïa kren shaphang kane ka duwan. Kane ka um ka ong kumno, na ka liang kaba sha kamon jong ka ïing kaba shathie na ka duwan. Kane ka um ka tuid na ka duwan. Te hangno ngi ju ïatei ïa ka duwan ka jong U Blei? Ngi ju ïatei ïa ka duwan ka jong U Blei ha ka ïing kaba long ka jaka kyntang ka jong U Blei. Amen. Te dei namar kata ka daw ka donkam ïa ngi ba ngin kiew sha ka ïing ka jong U Blei. Ynda kane ka lockdown ka la kut, wat ai ïa nga bad ïa phi ba ngin long kita ki briew kiba shu shah pynbor hano hano ban kiew sha ka ïing ka jong U Blei. Hynrei to don phi kata ka dohnud kaba phin don ïa kata ka dohnud kaba phin kwah hi ban kiew sha ka ïing ka jong U Blei. Amen. Khnang ba ka jingkyrkhu phin ïoh ban mad. Haba phi kiew sha ka ïing ka jong U Blei, ki don ki shakri ka jong U Blei kiba ai ka ktien ka jong U Blei, ba ka dei kata ka wah um kaba tuid na kane ka duwan, kaba mut ba ki don ki shakri ka jong U Blei ha ka ïing ka jong U Blei, bad lyngba jong ki ka tuid kata ka um kaba long ka ktien ka jong U Blei. Dei na kata ka daw ka dei ïa ngi ba ngin kiew sha ka ïing ka jong U Blei. Don ki briew kiba katto katne ki sngewthuh bakla, ki ong ba ym donkam shuh ban ïa kiew sha ka ïing ka jong U Blei, hynrei ngin shu ïa shakri beit ha ïing, ngin ïa duwai beit ha ïing, ngin ïa pule beit Baibl beit ha ïing, la biang. Te hynrei kata ka dei ka jinghikai bakla. Kane nga nud ban ong namar balei, namar ba ka la jia ha ka ïing ka jong nga hi. U para shynrang jong nga la slem um ju leit jingïaseng shuh. Namar u don uwei u briew uba ai kane ka jinghikai ba kam dei shuh ïa ngi ba ngin leit sha ïingmane, namar ha ïingmane ki nongïalam jong ka balang ki dap da ka jingbishni, ki dap da ka jingpihuiñ, bad ki ïa kamai, ki ïa leh business ïa ka kam ka jong U Blei. Te hynrei nga ai nguh pat ïa U Blei ba nga dei ka briew kaba pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei, ba nga la ïoh ban pynsngewthuh ïa u para jong nga, bad u khlem shah pynngop shuh ha kata ka jingshah pynngop, ha kata ka jingpynngop ka jong uta u briew, hynrei u la ïaid beit kaba kum ka ktien ka jong U Blei. Hynrei nga tip ba dang don ruh na pdeng jong phi kiba don ïa kane kajuh ka jingmut, namar ba mynha kine ki sngi ngan ym pynpaw kyrteng, ïoh ka ktah ïa ka burom ka jong phi. Te hynrei mynha kine ki sngi haba phi la ong ïa nga ba kam dei shuh ïa ngi ba ngin ïa leit sha ïingmane, te hynrei wat ai ba yn shah ïalam bakla ïa phi. Namar ka ktien ka jong U Blei kam shym la hikai kumta. Te ngin ïa peit kein na ka ktien ka jong U Blei, la kata ka jingong jong nga ka pynskhem ne em kaba kum ka ktien ka jong U Blei. Amen. Te ngin ïa peit kein mynta Hebru ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 25, aïu ka Baibl ka ong. Ngin ïa peit. Khlem da ïehnoh ïa ka jingïaseng lang jong ngi hi, kumba long ka rukom ïa kiwei. Ka Baibl ka ong khlem da ïehnoh ïa ka jingïaseng lang. Kaba mut kam dei ïa ngi ba ngin ïehnoh ïa ka jingïaseng lang. Lada ka poi kata ka por kumba jia kum ha kine ki sngi kiba mynta, te to, ïa kata ngam lah ban ong ei ei ruh em. Namar balei? Namar ba lada ka long kum mynta, te ngim lah ban leh ei ei ruh em, namar ba ngim ïoh ba ngin leit sha ka ïing mane. Hynrei haba ngi dang ïoh hi ka lad, ka donkam ïa ngi ba ngin leit sha ka ïing ka jong U Blei, ba ka ktien ka jong U Blei ka ong shuh shuh kumno. Ka ong pat kata, ka ong no, hynrei da ïa kyntu paralok hi, Kaba mut ban ïa kyntu ruh, dei na kata ka daw nga kyntu ïa phi. Katto katne kiba don na pdeng jong phi kiba sngewthuh bakla ïa kane, ba kam dei shuh ïa ngi ba ngin ïa leit sha ïing mane, nga kyntu ïa phi ba phi dei ban leit sha ïing mane. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong, bad kata khamtam katba phi ïohi ïa kata ka sngi ba la nang jan. Ka mut phi ïohi mynta ba la nang pyndep ïa kiei kiei baroh khoit. Hooid pat pyndep lut, hynrei la sdang ban pyndep ïa kiei kiei baroh khoit, ba haba la pyndep ïa kiei kiei baroh khoit, haba la sdang ban pyndep ïa kiei kiei ba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei. Kum ha kata lei haba ngi dang don hi ïa ka lad ba ngin kiew sha ka ïing ka jong U Blei, ngin long kiba kiew. Ynda la kut kane ka lockdown, lada phi don por wat ki Bible study ha ki sngi poh ïa ruh phi dei ban leit. Lait noh ïa ki bym ïoh lad te ngam ong. Hynrei lada phi don hi ka lad phi dei kiba shu shong ha ïing, leit. Ka don ka jingmyntoi haba phi kiew sha ka ïing ka jong U Blei, wat nym peit ïa kita ki nongbishni. Lada phi long ki briew kiba pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei, phin ïohi kumno ba kito ki nongïalam hapoh ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei ki dap da ka jingbishni ïa U Jisu, hynrei hato U Jisu u la pep ban kiew sha ka temple? U la pep ban kiew sha ki synagogue? Em, u khlem pep. Bad ki apostol ruh ki ïa kiew sha ka temple. Dei namar kata ka daw ma ngi ngim don ka temple, ngi don ka ïing mane kaba long kum ka synagogue, lada ïa kren ha ka por kaba mynta. Te ka dei kane ïa ngi ba ngin kiew namar ki don ki shakri ki jong U Blei kiban ai ka ktien ka jong U Blei. Kito kiba ong ba namar ba ki pastor mynta lane ki nongïalam balam mynta ki dei kiba kamai pisa, kiba business ïa ka kam ka jong U Blei. Ngam tharai baroh ki long kumta. Lada ki don ruh kiba long kumta, phi wat nym long kein kumta. Ngi te ngin ïaid beit katkum ka ktien ka jong U Blei. Tang ba ki long kita, hato ngin pynkheiñ noh ïa ka ktien ka jong U Blei? Tang ba ki long kita kumta ngin ïa pep noh ban leit jingïaseng? Em. Ha kano kano kaba U Blei u la buh ïa phi ba phin don, nga kwah ba ngan ong ïa phi ba phi dei ban don beit, phi dei ban kiew beit sha ka ïing ka jong U Blei. Wat nym ong ba ki don ki nongbishni, lane wat nym ong ba ki ïa business. Kam pher. Ka dei te ïa ngi ba ngin leit lam ïa ki jingainguh ki jong ngi sha ka ïing ka jong U Blei namar ban pynïar ïa ka hima ka jong U Blei. Ka kam ka jong U Blei ka donkam ïa ka pisa. Donkam ïa ki jingainguh ki jong ngi. U Blei u la kyrkhu ïa ngi, hato kam dei ïa ngi ba ngin kiew sha ka ïing ka jong U Blei? Kam dei ïa ngi ba ngin kiew sha ka ïing ka jong U Blei ba ngin ai ïa ki jingainguh ban pynïar ïa ka hima ka jong U Blei? Ka dei kein ïa ngi ba ngin leh ïa kata. Lada ki pyndonkam bakla, ma ki kin ai jingkheiñ, hynrei ngi ngin long kita kiba kiew sha ka ïing ka jong U Blei bad ngin long kiba pyndep ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar kata wat nym shah ïalam bakla. Lada ki bishni ïa phi, duwai na ka bynta ka jong phi. Lada phi tip thikna ba kita ki ïa bamsap ïa ka pisa ka jong U Trai, duwai na bynta ka jong ki. Hynrei wat nym pep ïa ka jingïaseng tang namar kita. Haba phi leit sha ïing mane wat nym peit ïa ki briew, hynrei peit ïa U Blei. Ha kano ka jaka kaba U Blei u buh ïa phi, leit kein ha kata. Bad sa kawei pat ka bynta kaba ïadei bad ka duwan. Kawei pat ka duwan ka dei ka dohnud ka jong nga bad ka dohnud ka jong phi. Ka dohnud ka jong nga bad ka dohnud ka jong phi. Te lada phi long ki briew kiba dap da ka ktien ka jong U Blei, lada phi long ki briew kiba dap da ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ba ngan ong ïa phi ba ka jingpynsleh ka jong U Blei ka jur ha phi, bad haba ka jur, ka mut kane ka ktien ka jong U Blei kaba long kane ka um, ka mut kan tuid na ka jingim ka jong phi. Kan ïoh ban tuid ka ktien ka jong U Blei kaba dap, kaba shlei ha ka dohnud ka jong phi, kan shlei. Bad haba ka shlei, ka mut ka tuid kein sha kiwei. Ka mut phim don jinglehrain ei ei ruh em ba phin kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngan ai example mynta, lada ka top um kaba don habar ha ka por ba slap, haba jur eh u slap, haba la dap ka mut kan shlei dei, ym lah ban khang ïa ka. Te ka long kumta hi ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi, lada kane ka dohnud ka jong ngi ka dei shisha kata ka duwan, kaba long ka duwan ka jong U Blei, kaba dap da ka ktien ka jong U Blei, ka mut automatic, ka mut ka mih hi na ka shyntur ka jong phi, ka ktien ka jong U Blei ka mih na ka shyntur ka jong phi, bad ka long ka jingkyrkhu sha kiwei pat ki mynsiem kiba kordor. Te lada haduh mynta phi dang lehrain ban phla ïa ka ktien ka jong U Blei, Phi dei ban tip ïa kane kawei ba ka dang duna bha ka rukom pule Baibl ka jong phi. Dei namar kata phi sngew lehraiñ ban phla ïa ka ktien ka jong U Blei. Dei namar kata ka daw ba ngam ong ïa phi tang ba phi la pule ïa ka Baibl la biang, hynrei nga ong ïa phi pule kham bun ïa ka ktien ka jong U Blei. Pynlut por ban shong ha ki kjat ki jong U Trai, namar lada phi pynlut por ban shong ha ki kjat ki jong U Trai, phi pule ïa ka ktien ka jong U Blei, bad haba ka tuid na ka jingim ka jong phi, ka mut kan wanrah ïa ka jingkyrkhu. Ki don katto katne ki briew kiba shlur bha ban kren, hynrei ki bym pule pat ïa ka ktien ka jong U Blei. Kato ngam ong ïa kato ka jingkren kaba kren kat shaba lap ba shem, ka bym ïadei pat kaba kum ka ktien ka jong U Blei. Shlur tang ba shlur pat, shlur bieit kato, kam dei shuh kata ka jingshlur da ka jingstad, shlur bieit ka mut ba kren kat shaba lap ba shem, khlem kren katba kum ka ktien ka jong U Blei. Hynrei nga ong ïa kito ki briew kiba dap shisha da ka ktien ka jong U Blei bad kata ka jingshlei ka ktien ka jong U Blei, kaba ki lah beit ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei ha kano kano ka por ruh, ha kano kano ka bynta ruh. Kumba nga dei ka briew kaba pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad haba nga pynbun ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei, kat haba nga ïoh ka lad ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei, nga kren beit. Lada dei ha ïew ne, ha kali ne, ha ïing ïap briew ne, ha ïing khawai ne, ha kano kano ka jaka ruh nga kren. Balei nga kren? Namar ba ka shlei, shisien ba shlei phin ym lah ban kset. Nga la pyrkhat teng ha kawei ka por, namar nga dei ka briew kaba kren bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Te ki la don ki briew kiba beiñ ki ïa nga. Te nga la pyrkhat, nga ong ngan ym kren shuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar nga lehraiñ ba ki briew ki la beiñ, ki la khoh ïa nga, hynrei haba nga dang thiah mynmiet, U Blei u pyni paw ïa nga ba ki don kita ki tin um kiba tyrkhong. Bad uta u paip um pat uba mih kata ka um kaba force bha ba nga la pyrshang ban kset, hynrei ngam shym la lah. Bad kata ka long kaba shisha. Lada ka jingim ka jong phi, phi pule bha ïa ka Baibl bad haba ka dap ka ktien ka jong U Blei, ka mut kane ka dohnud ka jong phi kaba long kata ka duwan kaba mut ba ka mih na phi. Wat haba phi pyrshang ban kset, hynrei phin ym lah ban kset da lei lei ruh em. Hynrei lada phim don pat ïa ka ktien ka jong U Blei, phi don tang khyndiat, ka mut phin ym nud ban kren. Bad kita kiba nud ban kren ruh, ka mut kin shu kren khlem nongrim. Kin ym kren katba kum ka ktien ka jong U Blei. Te ngam ong ïa kiba kum kita, ka mut kiba kum kita kan ym wanrah hi ruh ïa ka jingkyrkhu. Amen. Te ngin peit shuh shuh kane ka dkhot kaba ar, ka ong kumno: Ynda kumta u la lam ïa nga na ka lynti jong ka khyrdop kaba shatei, bad u la ïalam ïa nga baroh sawdong na ka lynti shabar sha ka khyrdop kaba shabar, na ka lynti jong ka khyrdop kaba phai shaphang mihngi, te ha khmih ki um ki la ïatuid na ka liang kaba sha kamon. Kane ka um kam shym la tuid sha ka liang kaba sha kadiang, hynrei ka la tuid tang sha ka liang kaba sha kamon. Kaba mut ka ktien ka jong U Blei kam lah ban shu tuid la ka tuid, hynrei kan tuid, ka tuid tang sha ka liang kaba sha kamon. Kane ka kren ba ka ktien ka jong U Blei kam lah ban leit sha kita ki briew ki bym lah ban pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei. Kata ka dei ka jingshisha. Don ki briew ki bym pdiang hi ïa ka ktien ka jong U Blei, ka ktien ka jong U Blei kan ym lah ban leit sha kiba kum kita. Kaba mut lada ngi kren kano kano ïa ka ktien ka jong U Blei ruh kin ym sngewthuh. Kata ka dei ka jingshisha. Ki don ki briew haba la pynshai bha te, hynrei kim shemphang. Balei kim shemphang? Namar ba ki kyntait ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka la don kawei ka por haba nga la pynduwai ïa ki paralok ki jong nga baroh khoit. Ka la tuid kata ka jingpynsleh na nga ba ka la tuid sha ki, hynrei haba nga la pynduwai ïa iwei pat iba dang long Khasi, i bym pat long Khristan, te mar syn kata ïa i, kata ka kti ka jong nga ka shu sangeh la ka sangeh, kam khih shuh, kam don kata ka jingpynsleh. Bad haba nga la weng, ka tuid biang kata ka jingpynsleh. Nga sngewthuh ba ine i briew im pdiang, dei namar kata ka daw kam shym lah ban tuid. Te wat ai kein ïa nga bad ïa phi ba ngin long kiba kum kita, wat haba khamtam ma nga bad don bun ki shakri ki jong U Blei kiba hikai simple bha ïa ka ktien ka jong U Blei, kiba ai da kaba suk bha ba phi lah ban sngewthuh bha. Hynrei ki bym pdiang hi, wat lada ngi la pynshai katta katta ruh kim sngewthuh, ki kulmar. Kim lah ban pdiang, balei? Namar ba kim don ïa kata ka dohnud ba kin pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei. Dei na kata ka daw ba ai ba ngin long kita kiba sha ka mon ka jong U Blei. Ba kata ka wah um kan tuid, shisien ba ka tuid, kan pynkhuid, kan kyrphu, kan pynim. Haba tuid, ka um ka don ka jingsngem, ka don ka jingim ïa ki jingthung ki jingtep. Te lada ka ktien ka jong U Blei ka lah ban tuid sha ka jingim ka jong phi, kan wanrah ïa ka jingkyrkhu. Hynrei lada phim lah ban pdiang ka ktien ka jong U Blei, kan ym lah ban tuid sha phi. Phin ym ïoh mad ïa ka jingkyrkhu. Te ai ba phin don ha kata ka liang kaba sha ka mon ka jong U Blei, ym sha kata ka liang ka diang kaba ka ktien ka jong U Blei kam lah ban tuid. Amen. Te ngin ïa peit shuh shuh aïu ka Baibl ka ong. Ka dkhot kaba 3 ka ong, haba uta u briew u la mih shaphang mihngi, lem bad u saithew, ha ka kti jong u u la thew 1000 pruh, bad u la pynïaid ïa nga lyngba ki um kiba kot ha ki mat sohlah. U Blei jong ngi, haba ngi la sdang ban aiti ïa lade ha u, u wan ban thew ïa ka jingïadei ka jong ngi bad u, u wan ban thew ïa ka jinglong mynsiem ka jong nga bad ka jong phi. Te wat ai ïa nga bad ïa phi ba ngin shu ïasah beit hajuh, ba ngin shu ïasah beit tang ha mat sohlah. Phin ïohi hangne kane ka jingpyni kam shym la sah tang ha mat sohlah, hynrei ka dkhot kaba 4 ka ong kumno? Ka ong u la thew pat sa 1000 bad u la pynïaid ïa nga lyngba ki um kiba kot ha khohsiew. Ynda la dep na mat sohlah, ka la poi pat ha khohsiew. Ynda la poi ha khohsiew, u la ong u la thew pat sa 1000 bad u la pynïaid ïa nga lyngba ki um kiba kot ha syngkai. Na mat sohlah la poi ha khohsiew, na khohsiew la poi ha syngkai. Te ai kein ma nga bad ma phi ngin long kita ki briew kiba ka jinglong mynsiem ka jong ngi ka kiew na kawei ka por sha kawei ka por. U Blei jong ngi u wan ban thew ïa ngi na kawei ka por sha kawei ka por, bad U Blei jong ngi um kwah ïa ngi ba ngin sah hajuh. Nga ainguh ïa U Blei, ka jinglong Khristan ka jong nga ka kiew na kawei ka snem sha kawei ka snem. Bad haba u kyntiew ïa ka mynsiem ka jong nga, ha kajuh ka por u kyntiew ruh ïa kaba kynja doh ka jong nga. Te nga kwah phi baroh kiba don ha kane ka YouTube channel ka jong nga, nga kwah ba phi baroh phin long kiba kiew na kawei ka por sha kawei ka por. Phin ym long kiba sah hajuh. Nga kwah ban ong ïa phi, pynlut por shisien shi taïew ban sngap ïa kaei kaba ngan ïoh ban hikai ïa phi, khnang ba kan wanrah ïa ka jingsan ka jinglong mynsiem ha ka jingim ka jong phi. Amen. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ong, hadien kata u la thew sa 1000, te ka la long ka wah ba ngam lah ban ïaid lyngba. Shisien ba phim lah shuh ban ïaid, phin leh kumno? Ha ka wah kaba phim lah ban ïaid, phi hap ban jngi. Dei. Te ha kaba kynja mynsiem kiba lah ban jngi ki dei tang kiba dap da ka ktien ka jong U Blei. Lada phi dap da ka ktien ka jong U Blei, phi lah ban jngi. Kaba mut ki briew kiba dap da ka ktien ka jong U Blei kin ym ngam shuh ha ka jingsngewbha jong kane ka pyrthei. Ki bym nang ban jngi, lada ki leit ha um, kin ngam beit. Ka um hi ka bym lah shuh ban ïaid, phin ngam bad phin ïap. Ka long kumta ruh ha ka jingim ka jong ngi, lada ngi long Khristan, lada ka jinglong Khristan ka jong ngi, ka ktien ka jong U Blei ka don tang ha mat sohlah lane tang ha khohsiew lane tang ha syngkai, kaba mut ba haba wan ki jingeh bad ki jingïaleh, kato ka jingeh bad ka jingïaleh kan pynïap ïa ka jinglong mynsiem ka jong phi. Bad phin ngam ruh ha ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei. Shiliang ka kjat phin don sha bneng, shiliang ka kjat phin don sha dujok. U Blei u kwah ïa ngi ba ngin long kumta. U Blei um ju kwah ïa ngi ba ngin long kumta. Hynrei u da kwah eh ïa ngi ba ngin jngi. Kaba mut ngin ym ngam shuh ha ka jingsngewbha jong kane ka pyrthei. Ki briew hi kiba dap da ka ktien ka jong U Blei ki ïaid thik thik katba kum ka ktien ka jong U Blei, bad kim ngam shuh ha ka jingsngewbha jong kane ka pyrthei. Bad haba wan ki jingeh bad ki jingïaleh, ki long ki briew kiba jop na kawei ka por sha kawei ka por, kiba ïuh beit ïa ki jingeh hajrong kumba U Jisu u ïaid halor jong ka duriaw. Amen. Te ngin ïaid shuh shuh aïu ka Baibl ka ong. Ka ong, bad u la ong ha nga, ko khun u briew, me ïohi ïa kane? Ka mut U Blei u pyni ïa u Ezekiel ba ngi dei ban ïohi ïa kane, ngi dei ban tip ïa kane ba U Blei u wan ban thew ïa nga bad ïa phi. Te ngin peit kane ka dkhot kaba bud, kane ka lain kaba bud. Ynda kumta u la ïalam ïa nga bad u la pynphai pat ïa nga sha ka rud ka wah. Te haba nga la leit phai, ha khmih la don bun eh ki dieng ha rud ka wah, ha kawei ka liang bad ha kawei pat ka liang. Lada phi long ki briew kiba dap da ka ktien ka jong U Blei, lada phi long ki briew kiba dap da ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ban ong ïa phi, kine ki dieng ki thew, ka thew ïa ki mynsiem kiba kordor, kaba mut kin ïoh mad ka jingpynim lyngba ka jingim ka jong phi. Lada phi dap da ka ktien ka jong U Blei, kaba mut ba phi kren beit ïa ka ktien ka jong U Blei, bad haba phi kren ïa ka ktien ka jong U Blei long kumba phi ai kata ka um kaba kynja mynsiem, bad kita ki mynsiem kiba kordor ki ïoh mad ïa ka jingim kaba kynja mynsiem. Namar balei? Namar ki ïoh ïa kane ka um kaba long ka ktien ka jong U Blei. Don shibun kiba ker sawdong ïa ngi. Lada phi long kiba dap da ka ktien ka jong U Blei, phin lah ban long ka jingkyrkhu ban ai ka ktien ka jong U Blei bad kin ïoh ïa ka jingpynim lyngba ka jingim ka jong phi. Nga ainguh shisha ïa U Trai. Kiba trei bad nga, bun sien nga la lap ïa kane, kiba khlaiñ tymsih tymsang bha, hynrei naduh ba ki shong pat bad nga, ki kylla. Ki bun ki nongtrei ki jong nga, ki bun ki nongtrei ki jong nga te, hynrei ynda haba ki la mih noh nangne ruh nga ju kyrkhu ïa ki, bad haba nga kyrkhu ïa ki, ki ïoh mad shisha ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ki, bad kim ju tymsih tymsang shuh, bad ki bud ïa kaei kaba nga hikai. Namar balei? Haba ngi dap da ka ktien ka jong U Blei, ngi ai ïa ki kane ka um, ka pynim ïa ka jingim ka jong ki, ka pynim ïa ka mynsiem ka jong ki, da kaba ngi ai ka ktien ka jong U Blei. Namar kata lymda da phi long kiba la dap da ka ktien ka jong U Blei, phin ym lah ba phin bsa ïa ki briew da ka ktien ka jong U Blei, phin ym lah ba phin pynmih ïa kane ka um na ka ktien ka jong phi. Dei tang lada ka la shlei ka dohnud ka jong phi, ka dohnud ka jong phi ka long ka duwan ka jong U Blei, dei tang kata kaba phi lah ban pynim ïa ki mynsiem kiba kordor. Namar ym dei ma phi, hynrei dei ka ktien ka jong U Blei kaba shlei. Phi phin long tang kita ki atiar, phi phin long tang kita ki nongtrei kiban trei ïa ka kam ka jong U Blei da kaba phi shu phla beit la biang. Te ngin ïa peit shuh shuh. Te u la ong ha nga, kine ki um ki ïa mih noh sha ka ri mihngi bad ki ïa tuid arsut ka Araba, bad kin ïa nang tuid shaphang ka duriaw, sha ka duriaw keiñ ki um kiba pynmih noh kin ïa tuid bad ki um yn ïa pynbha. Ka ktien ka jong U Blei hi haba ka mih na ka jingim ka jong ngi, ka mut kan pynbha ïa ki mynsiem kiba kordor. Bad shuh shuh ka ong kumno, ka ong kan jia te u kynja jingthaw ba im baroh uba jei ha ka jaka baroh sha kaba ki wah ki ïa tuid un im. Te yn sa long bun bah ki dohkha namar bun byllien ki dohkha namar kine ki um ki la ïa poi sha kata ka um ka duriaw yn pynbha bad kaei kaei baroh kaba im kat shaba ka tuid. Ka ong kumno, bad kaei kaei baroh kan im kat shaba ka tuid. Kaba mut kaei kaei baroh kaba don lane kaba mih ha kata ka jaka kaba ka tuid kane ka wah um ba im kaba long ka ktien ka jong U Blei kan im. Te nga kwah eh ïa phi baroh ba phin ym long tang kita ki nongpule ka Baibl, hynrei nga kwah ba phin long kiba pynlut por ban pule kham bun, ban pyndap ïa ka jingim ka jong phi da ka ktien ka jong U Blei, ba phin ym lah ban kset ïa ka shyntur ka jong phi haba ka shlei ka jingpynsleh. Ki briew kiba dap da ka ktien ka jong U Blei ki jur bha ka jingpynsleh. Ki jur bha ka jingpynsleh bad kim ju lehraiñ ruh ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad lyngba jong phi la ong ba kumno baroh kan im kat shaba ka tuid ka wah. Ka mut kat haba phi don, kat haba phi lah ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei, ki mynsiem kiba kordor kin ïoh mad ïa ka jingpynim. Amen. Ngin ïa peit shuh shuh aïu ka Baibl ka ong, kan jia ruh ba ki nongtong dohkha kin ïa ïeng hajan jong ka naduh En-Gedi haduh En-Eglaim. Keiñ kan long ka jaka noh jar. Kan long ka jaka noh jar. Ki nongtong dohkha. Balei ka ktien ka jong U Blei ka pyndonkam bha ïa kine ki nongtong dohkha? Bad balei U Blei u jied ïa ki nongtong dohkha ban long ki nongtong briew? Ka daw ka long ba ki nongtong dohkha ki dei kiba minot bha. Nga la peit ïa ki synran ki jong U Jisu. Shi miet shi miet kim thiah. Ki ïatrei shitom ba kin ngat ïa ki dohkha. Te nga kwah ban ong ïa phi ba kine ki nongtong dohkha ki dei kiba trei shitom bha. Te kine ki nongtong briew ruh kiba long kita ki nongtong briew kiba long ki synran ki jong U Jisu, ka mut ki dei kiba trei shitom bha ban pynngat ïa ki mynsiem kiba kordor sha ka hima ka jong U Blei. Hynrei ban pynmih ïa kine ki nongtong dohkha, ban pynmih ïa kine ki nongtong briew lane ban pynmih ïa kum kine ki jait synran, nga kwah ban ong ïa phi, phi dei ban long ki briew kiba dap da ka ktien ka jong U Blei. Nga ainguh ïa U Blei. U Blei u la pynmih shibun ki synran lyngba ka jingim ka jong nga. Balei? Ka daw ka long ba nga dap da ka ktien ka jong U Blei. Haba ngi dap da ka ktien ka jong U Blei, ngi lah ban hikai ïa ki. Haba ngi hikai kin ym phai dien. Balei nga hap ban hikai ïa phi man la ka taïew? Namar ba nga don ka jingkitkhlieh ba ngan shim khia ban hikai ïa phi ba phin tip ïa ka nongrim ka jong U Blei ba kan ym kut tang haba nga la hikai shisien. Ka mut phin sa klet noh. Hynrei lada nga hikai ïa phi man la ka taïew, phin sa san bad ha kawei ka sngi phin sa long ki synran. Bad ha kawei ka sngi phin sa pynmih synran lyngba jong phi. Bad sa kito ki synran ruh kumta bad kumta, kaba mut kan wanrah shibun ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong kita kiba leh ïa kane. Kin wanrah shibun ka jingkyrkhu ha kita kiba long synran, nga mut ban ong. Ka mut kan wanrah ka jingkyrkhu shibun lada ngi long synran, ngi lah ban pynmih synran. Te dei na kata ka daw ba ka donkam ïa nga bad ïa phi ba ngin long kiba dap da ka ktien ka jong U Blei. Lada ngim dap da ka ktien ka jong U Blei, ngin ym lah ban pynmih kum kine ki jait synran. Kine ki jait synran kiba trei shitom bha, kine ki jait synran ki dei kiba minot bha. Kim salia ban ïeh ka ïing ka sem, kim salia ban duh ïa ka thiah ka dem ruh. Nga ruh ngan ïathuh ïa phi, nga ju leit ban ïalap, nga ju leit ban ai jinghikai, nga leit sha Himpala, nga leit sha Umden, shatei shapoh Sohkhar, nga leit sha Nongnah bad kumta ter ter. Ngam ju salia ka bam ka dih ruh ym ju salia, ka thiah ka dem ruh ym salia, thiah ha madan ruh ym lei lei re, tang ba la ïoh ban hikai ïa ka ktien ka jong U Blei la biang. Te kiba lah hi ban pynmih kum ïa kine ki jait synran ka dei beit tang kita ki briew kiba dap da ka ktien ka jong U Blei. Bad nga la kum ïaid lait khyndiat kane ka bynta kaba ong kumno, kaba ong un im keiñ te yn sa long bun byllien ki dohkha. Nga kwah ban ong ïa phi kine ki dohkha kumba nga la ong ïa phi ba ka thew ïa ki mynsiem kiba kordor. Lada phi long ki briew kiba dap da ka ktien ka jong U Blei, kaba mut yn pynroi ïa ka hima ka jong U Blei kumba roi ki dohkha. Kumba roi ki dohkha. Amen. Te ai keiñ ba ngin long kiba dap da ka ktien ka jong U Blei, ba ka hima ka jong U Blei kan roi kumba roi ki dohkha. Balei ki duna palat ki Khristan kiba shisha? Namar ka kam ka bun ki nongtrei ki khyndiat eh. Hynrei nga don ïa kata ka jingngeit kaba skhem ba baroh kiba don ha kane ka YouTube channel ka jong nga, kam dei ba phi shu jia ryngkat ba phi poi ban wan peit ïa kane ka channel, hynrei nga don ïa ka jingngeit ba ka dei kata ka jingpynïakynduh ka jong U Blei ïa nga bad ïa phi. Ba phi ruh phin long kita ki nongtrei ki jong U Trai. Ba phi ruh phin long ki synran ki jong U Blei bad phin pynmih synran ruh. U Blei u kwah ba kin ïeng kine ki nongtong dohkha kumba ka ktien ka jong U Blei ka ong. Ai phi phin long kita ki nongtong dohkha. Shisha lada ngi long ki briew kiba dap da ka ktien ka jong U Blei, ngin pynïeng shibun ki mynsiem kiba kordor, kiban long ki synran, kiban pynmih synran biang ban pynïar ïa ka hima ka jong U Blei. Nga don ïa kata ka jingngeit. Hynrei lada phi long kiba shu pule ïa ka Baibl tang ba phi la pule, phin ym lah ban pynmih synran bad phin ym lah ban pynmih kine ki synran kiba kheiñ duh ïa lade, kibym salia ban ïeh ïa ka ïing ka sem, kibym don ka jinglehrain bad kumta ter ter. Namar kata ai ngin long kiba dap da ka ktien ka jong U Blei. Amen. Bad la ong kumno, bad la ong ba kin long ha la ki jait ki jait kum ki dohkha jong ka duriaw bah kiba bun eh. Lada phi dap da ka ktien ka jong U Blei, lada phi nang ïa kiwei pat ki jait ktien, phin ym don kata ka mynsiem isih jaitbynriew. Hynrei phin hikai beit. La ka long ha kano kano ka jait ktien phi lah ban hikai. Namar ha ka hima ka jong U Blei ym don tang ki jaitbynriew Khasi, hynrei baroh ki jaitbynriew ki ïadon. Bad lada phi long kiba dap da ka ktien ka jong U Blei, ka mut phi lah ban jop ïa ki mynsiem kiba kordor ha kiwei pat ki jaitbynriew ruh, ym tang ïa ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Hynrei haba phi nang ïa kiwei pat ki jait ktien, nga kyntu ïa phi, ïalap beit ha kano kano ka jait ktien ruh, U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi. Bad hynrei ïa ka jaka ktieh jong ka bad ïa kiba sah umjait jong ka yn ym pynbha, yn aiti ïa ka ha ka mluh. Ka Baibl ka ong tang ha ine i dkhot ka ong kumno, ka ong ba yn ym pynbha, yn aiti ha ka mluh. Lada dei ban pynbha, nga ngeit kan ong yn ym pynbha hynrei yn aiti ha ka mluh bad yn sa pynbha. Hynrei hangne ka ong yn ym pynbha, kaba mut yn ym pynbha. Ka mluh ka dei kaba bang, hynrei lada phi ber bun ïa ka, ka kthang. phin ym lah ban bam ïa ka. Te namar kata ka ktien ka jong U Blei ka dei kaba bang, bad ha kajuh ka por ka dei ruh kaba kthang. Dei na kata ka daw haba U Jisu u la tim ïa u dieng dumbur, u dieng dumbur u la ïap kumto kumto. Amen. Bad lada ka mluh ka dei beit kaba bang, ngam tharai ka Lot, ka lok jong u Lot kan kylla mawmluh. Ka mut ka jingim ka jong ka ka la long kaba kthang. Namar kata wat ai ïa nga bad ïa phi ba ngin long kita kiba sah um jait. Sah um jait ka mut ka bym ju tuid, ka um kaba shu lang beit hajuh, ka um ka bym ju lang hajuh. Kaba mut ka dei kaba jaboh bha. Ki briew ki bym khih, ki briew ki bym trei, ki briew ki bym leh ei ei na ka bynta ka jong U Blei, ki long kita kiba shu lang beit hajuh, kiba ïap ka jinglong mynsiem. Na kaba ïap ka mih tang kaba iewtung. Ka mut ym don jingitynnad, ym don ei ei kaba bha. Tang kaba sniew suda. Namar kata wat ai kein ïa nga bad ïa phi ba ngin long kita kiba sah um jait. Namar kan sa poi shisha kata ka por ba un sa rong noh ïa ki shakri ki jong U Trai, namar kata ïa kine kiba sah um jait un ym pynbha, hynrei un aiti ha ka mluh, ka mut kin mad ïa ka jingkthang kaba shyrkhei. Kin sa mad ïa ka jingkthang kaba shyrkhei. Wat nym ong ba U Blei jong ngi uba bha, kaba mut ka mluh ka long beit kaba bha, U Blei jong ngi uba bha um leh lei. Hynrei kam dei kumta. Lada ka long kumta ngam tharai ba kan don ka dujok. Ka la dei ban don beit tang ka bneng, ka dujok kan ym don. Hynrei ka bneng ruh ka don, ka dujok ruh ka don. Ka bneng na ka bynta kita kiba ïeit ïa u, bad ka dujok na ka bynta kita kiba isih ïa u, kiba leh pyrshah ïa ka mon ka jong u. Namar kata wat nym kheiñ sting ïa ka ktien ka jong U Blei, namar ka ktien ka jong U Blei ka bang bha. Bad ka ktien ka jong U Blei ka kthang ruh lada ngi leh bym salia ïa ka. Namar kata ai ngin long ki Khristan kiba khih, ai ngin long ki Khristan kiba ïatuid lang sha ka jingshakri, ai ngin long ki Khristan kiba tuid katba kum ka ktien ka jong U Blei, ba ngin ym long kita kiba sah um jait, ïoh ba ngin mad ïa ka jingkthang ha ka jingim ka jong ngi. Amen. Bad ka ong shuh shuh, ka sla jong u kan ym tyrkhong. Kaba mut ka sla ka thew ïa ka burom. Long kumba ngi phong jaiñ, ka mut i don burom, ki dieng kiba don sla, ka mut long kumba ki don ïa kata ka jaiñ kaba ki kup, ka long ka jingpynkup ïa ki dieng. Kaba mut ba lada phi dap da ka ktien ka jong U Blei, kaba mut ba ka burom ka jong U Blei kan paw ha phi barabor. Amen. Ka burom ka jong U Blei kan ïai paw ha phi na kawei ka por sha kawei ka por. Lymne u soh jong u un ym duh. Kaba mut phin ym duh jingkyrkhu. Katba phi dang im ha kane ka pyrthei la phi long kiba ïoh ka jingïoh kaba khyndiat lane kaba shibun, hynrei phin ym duh jingkyrkhu, phin ïoh mad beit ïa ka jingkyrkhu katba phi dang im hangne ha sla jong kane ka pyrthei lada phi long ki briew kiba dap da ka ktien ka jong U Blei. Bad la ong kumno, un sei soh ba thymmai man la u bnai. Kaba mut U Blei un kyntiew ïa phi na kawei ka por sha kawei ka por, ki jingkyrkhu ki jong U Blei kin long kiba ïai thymmai na kawei ka por sha kawei ka por. Kan ym sah katjuh. Kan don beit ka jingkyntiew ha ka jingïoh ka jong phi ha kaba ïadei bad kane kaba kynja doh bad kaba kynja mynsiem ruh. Bad la ong kumno, namar ki um jong ka ki ïa mih noh na ka jaka kyntang. Namar ba ka ktien ka jong U Blei ka mih na ka jaka kaba kyntang, kaba long ka dohnud, kaba long ka ïing shong ka jong U Blei. Namar kata te u soh jong u un long ka jingbam. Ka mut u soh un long ka jingbam, ki soh ka dei kaba tei ïa ka met ka jong ngi. Ki soh kiba kynja mynsiem ki tei ïa ka mynsiem ka jong ngi. Bad u soh u dei ba bang bha lada ngi bam. Te lada na ka jingim ka jong ngi ngi ai sha kiwei ïa kaba bang, ha ka jingim ka jong phi ruh phin mad ïa kaba bang. Lada phi ai kiwei kaba kthang, sha phi ruh kan wan kaba kthang. Hynrei haba phi ka mih kaba bha na phi, ka mut sha phi ruh kan wan kaba bha. Te tang lada phi dap da ka ktien ka jong U Blei phin long kumta. Bad ka sla jong u kan long kaban pynkhiah. Lada phi dap da ka ktien ka jong U Blei, ka sla ka thew ïa ka jingkyrmen. Ka thew ïa ka jingkyrmen ruh ki don bun jait ki bynta, te ha kawei ka bynta ka dei kaba ka sla ka dei kum kata ka dur lane kum kata ka burom. Hynrei ha kawei pat ka bynta ka sla ka thew ïa ka jingkyrmen. Namar haba phi thung ïa uno uno u jait dieng lane u syntiew kulap, haba la mih sla, o phi la don ka jingkyrmen ba yn sa im. Te kaba mut ba ka sla ka dei ka jingkyrmen. Te lada phi dap da ka ktien ka jong U Blei, phi long ka jingkyrmen sha kiwei pat. Haba phi leit ban buh kti ïa kiwei, Ki briew kiba don hapdeng ka jingpang bad ka jingshitom, ki briew ki ïoh mad ïa ka jingkoit ka jingkhiah na ka jingim ka jong phi. Te kaba mut ba ai ba phin long kita ki sla ka jingpynkhiah haba phi leit ban duwai na ka bynta ki briew, ki briew kin ïoh mad ïa ka jingkoit ïa ka jingkhiah lyngba ka jingim ka jong phi. Te ai kein ba phin long kumta. Te tang kita kiba dap da ka ktien ka jong U Blei. Lymda phi dap da ka ktien ka jong U Blei, ka long kaba eh ïa ngi ba ngin long ka jingkhiah, ba ngin long ka jingkyrkhu sha kiwei. Te nga ngeit phi ïoh jingkyrkhu ha kane ka sngi lyngba ine i jinghikai iba nga ïoh ban ai sha phi. Te long barabor kiba dap da ka ktien ka jong U Blei bad long phi ki synran ki jong U Jisu bad long ruh kita kiba pynmih synran bad U Blei u wan ban thew na kawei ka por sha kawei ka por ïa ka jinglong mynsiem ka jong ngi. Te ai haba un wan ban thew un shem ba la nang kyntiew ïa phi na kawei ka por sha kawei ka por. Te nga ngeit phi ïoh jingkyrkhu lyngba ine i jinghikai. Te to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video. Ïaroh ïa U Trai.